Menta perlok nga syongkai kumni ngamut ban lejuan no saying ngala tre katne te hang ne harum ru te perlok tathai pi ban tre slam ru umlong re nya ban res nya ban don ka por ban res ide ban bate ka por ndrei ban su trei kulmarte ka penrai kho man ni breu ka pentar khong ka met ka penrai kho man ni breu te ngayu i ba ki breu ki ba kan tho ya nga kla sang bun hakini kisni rei wata ka taru ngam so emo kan tho ka do pimon rei ka bainong tane ka raibi kan hirapi kan tho ka do pimon tara pikop adu kata taru pikop tang haki komen re tang hakan dong pikop Rei markmate himnut ban kop tara pikop adu kata te man kre da kalempung man kre da kalempung nginyat tai ni tane ngina le ya kebadan kam ban pikop tang komen de kamantoi pi nga te nga le da hikam de nga ngala dei bro bala trei napang ngala trei bunjai kumta wadlang ngamlong ubat tubit adu kata taru ka experience malu-malang ala do tung tawat lek kai badukop tang hakandong mi samadan tang ban pen powder ya lader minut bah tang ban ai da ka profile ka bahok ru minut pi ai da ka profile top pi sna akau da ki ketang top te kam don jimut mo ban lek kam to lara pi deja kita ki bro ki bak pro kita ki bro ki basisha Subhaban thau da ka kerteng ka bahok what you thau da ka kerteng ka bathok ban komen kan balap kan besiam ki don ru ki ba kerteng da ki Thomas da ki Abraham da ki Ishak bunjat ki kerteng tang ba ki ai da ki kerteng jong ki rukut jong ki breu ki badon hapok ka Bible rei ka jingle jingkam jong ki pat kar komen ya ki wepat ani le serkei kum tawat ju Yakob tang komen ani tang kendong sobha mi sakmat tara pinut tang ban kren ban penidur khmat mangaru kemut klade kita ki batov rei pinut tang ban penidur khmat ru pia Yakob tang komen kaman toy pi ban le kum to te kat ba pinang ya ben kat ba pinang kan tho manga nang kiu sapra sakomen lalai phojat mo ngam so tang bakar raibi lane ka bainong kan lecha fihi khablai sibun parlok khamtam ni phi ki ba jukersan bahaya